Hadien ka jingïoh jingujor na ki samla trai muluk namar ka jingshah beh kam jubor jong ki ha ki bor pynïaid jong ka Shillong Geo Centre kaba don ha Fire Brigade, ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement ka KHNAM State Youth Wing ha ka 8 tarik u Ïaïong 2024, ha ka jingïalam u samla Eric Swer u convener, ka la leit ban ïakren bad ki bor pynïaid katei ka centre ba dei peit na ka bynta ka jingpynrung kam. Na ka jingïakren la lap bad sngewthuh na ki ba bun hi ha man la ki department dei ki bar jylla kiba ïoh kam, lait noh tang ha ka sale department ba 80% ki samla Khasi ki lah ban don. La lap ruh ba ka company kam don ka jingai bhah nyngkong sha ki samla Khasi bad haba lait kino kino ki kam bad kam ju buh ïa ka advertisement ban ai ha ki lad pathai khubor Khasi khnang ban tip salonsar. Shuh shuh la ong ba kaba kham pynlyngngoh ka dei ba kane ka jaka treikam kam shym la thaw wat ïa ka komiti kaba dei ban peit kyrpang ïa ka jingshngaiñ jong ki kynthei katkum ka Harassment of Women at Workplace Act 2010 jong ka sorkar India. Ka jingwan jong ngi mynta ka sngi, na ka liang ka KHNAM State Youth Wing hangne hapoh office jong ka Shillong Geo Centre ka dei hadien ba ngi ïoh ka jingujor na katto katne ngut ki paradoh parasnam kiba trei hangne ba ka don ka jingweng kam jubor ïa ki khlem kano kano ka daw tang namar ba ki kwah ban bujli da ki briew lade na kiwei pat ïa ki jylla. Kum ka seng hi ka don ka jingsngewkhia kaba jur bad nga sngewtip, na ka liang jong ngi ngi la wan mih hangne ban ïakynduh ïa u HR ba peit ïa ka recruitment khnang ba ngin tip ïa ka jingshisha. Haba ngi tohkit ngi la lap ruh ba na bun hi ki department, u bar jylla u ïoh kam bad tang katto katne ngut, 80%, haba ïadei bad ka sale department ka sale department. Ka shisha ruh ka long ba na ka liang company hi, kam don kano kano ka jingai preference kaba nyngkong ïa ki Khasi bad haba lait kam ruh, na ka liang company hi kam don kano kano ka advertisement lyngba ki lad pathai khubor Khasi. Kawei ruh kaba lyngngoh ka long ba kane ka company hi ka la violate ïa kawei na ki act jong ka sorkar India kaba ngi tip kum ka Harassment of Women at Workplace Act 2010 da kaba khlem thung ïa ka komiti kaban peit pyrman ïa ka jingshngaiñ jong ki riew kynthei. Kumba ju pynkynmaw ba ha u snem 2016 na ka liang i Bah Thomas Passah iba dei i President barim jong ka State Youth Wing, na ka liang jong i la lap ba bun jong kine bad na ka liang jong i la thoh shithi halor kane sha i DC. Hynrei ngin peit mynta pat ka dang long kumjuh hi. Wan shane ruh, na ka liang jong ngi ka State Youth Wing, ngi la shong meeting bad i advisor jong ngi i Bah Thomas Passah iba dei ruh i working president jong ka seng kmie CEC. Bad ngi la shim ïa ka rai ba ym tang hangne office jong ka Geo, hynrei ngin leit sha baroh ki jaka treikam ban pynthikna ba nyngkong ka long ba ki khun Khasi jong ngi, 80% ki dei ban ïoh kam. Kaba ar ka long ba haba lait kino kino ki post dei ban advertisement lyngba ka khubor Khasi. Kaba lai ka long ba ban pynthikna ba ïa kane ka Harassment of Women at Workplace Act 2010 ka dei ban treikam man ki jaka treikam. Bad kaba saw ba ka long ba kine ki company ba treikam ki dei ban siew ruh ïa ka professional tax katkum ka aiñ. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर, देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, एफएसएसएआई के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रखरखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए, ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए, ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।